Halo friend, halo perlok. Wasmo ye la khammet ngatrai pilai thai bon pilai thia. Ti amnelei ngani po nga lawan mi biang khmat ong phi menta ki jing bon kam. Halo mau Tradition channel, halo bro, how Firu, halo. Dala akane bang yu ngi ngi i comment ma dala yu dala stuff ka live teng teng ngimi issue iki comment teng teng kajeng ikran jang akalong baik bat ki yu te alpira nong beri good night. Good night imat lamit ma pila jan thia te to ki balak tham thia kini thia sup ai bor halo boss ngadi boss te Firu halo boss Firu video boss nam ta jonga te Sumar lang dahar halo sir halo ya Firu pipide na jantia ne komno ngatrai fide na jantia mah fide na jantia ngatrai oh motor asian ku bless bon marsinong jonga te ngak sengotenat ba fi yami bet kumne jeng sisale nga ngasat kapor kam ju biang phi ban le live kum tu nga ban view gan la kam met kapor teng teng bon ba kilaya thai sam thiai ai to mele masumar lang dar fi ang adena wa ajer wa ajer da kare sejentia sama ada sejentia wa ajer 4 poi kini ki Jakarta ba imat sawa ajer mga chat sngo bata ka wa ajer set bana ba na du men suang la sngo tong mangam chu poi pat ka wa ajer ha jing sngo jonga ka la long yu bang la sngo la slam ba ka kerteng ma wa ajer du por men sua set long jing seng yu te to pila itu kata la song tenat ba Sumar lang dhar te naga motorasan te kade ka jongi ka motorasan kade ka sinong ka papawnam ha ka area jongi hi te ini i yu mo ikun pau ka jing sungo jongi ngai abbe je ki wi jong phoi ma ka dei hi te song tenat song tenat kan ba kade ka sinong jong iwa bas Sumarlang Haryong Snong Jong Sngoba Langdhar phi da phi pensai sa kandian ngala kam sutho ba phi tho Snong Jong Sngoba Langdhar te kade ka Snong Jong i Sngoba Langdhar ma
sengo bahalang dar. Oh, toh ngasung tenat ba phi saja mi bet kumni te phi long bet ki aktif member jonga ki basa mi bet jakane ka por dangale live kum tu ngawan live bentang ngawan ngadangwan jingwan phi ngawan thiet jing thiet na yo kadao ngaslem ba jing sa nomor manganang ni nga haplet treno sa kuwi ka jakang la yo transfer ti nga lej batu perlok mene nga lej sang seni ma sa yu ban ya thiet jing thiet sumalang dhar nga ngatre sini sa po Madhya Pradesh tinggal sa transfer no sa kawi ka Jakarta sa Hyderabad ting hable no sa Hyderabad haka sausan tarik ndu tarik nadu san tarik ngala ngan poi no sa Hyderabad ting anam dan su hang ni mentang long free nang ni ting mentang suyo mo ngayo kumba menta bro sitayo kumun ngalong free bet ngalaj free bet tang ba ngahap le ke bang hapen kre hap nadong sadong te sani ngalej sayo kum tu ban thiet ki jing don kam kum tu te menta kadang suan ta kadang slam ba ban le live jing sang la mun no mene khi ông kam sarkar jin jar sa transfer kadai sa transfer ma kam sarkar jang ite ai bor nga smart bawan page ki video phi boss nga subscribe ru tang ba ka sinong try jong phi ngam tip pat te de sinong nai ka sinong try te kadai na mai rang ma ba mo ai bor sinong try jong kadai na mai rang tang ba ngala song pat bat sa sinong yang kikun sa soyong renli te menta te ngidon hasilong marang ya pha pule ki khon nga pha pule ki khon ki ai ngidan hasilong manga te ngadan sene mentang rang sene keling khoi nga ro nga set page bahaya ki video jong phi hot khule phi ro keling khoi nga song tanat ba phi yu ma phi set page phi yu long phi kajing kersan jong phi ngalong yo mesim bha ga kajing kersan jong phi baro te lada ngale live ro phi yo ban page nga jing sa long tang nom ta jong phi hi kam da kwa to ki ba long gim dai yu nga sa rik kuma phi ki ba long ma phi sung thu phi yo i phi tep da ngale live ne da nga san ki video ru phi long ki sa ya comment phi sa am sim nga ai kuble phi baro ba phin yo comment ko ba ko ba khia ban ya biang ki kam ki jam ki jing tre ta oh sumarlang sio ngala sa transfer sa garo balai phi tre po kam sarkar ma dan bok ma ba phi yu phi ong la sa transfer sa garo oh changaro ka biang hi long phinang yo transfer hajan te long sung tenat ma hab ya lej hi sa garo sa tu long kemangi te sa transfer na dakar kam le kata long kalong yu ini ba perslan marbanyang kumlei sar kapor lamit tang ba kwa pe video dong pi ho je firu kumlei ma kapor lamit shan mala cross se ka spo beje la ya kan la jan ya kan jo saka khatwei te ho ka de ka por lamit ba tang ba kumlei pi ya ki comments ki jong pi hoi wala ki pai ba ken sapet la shay la chisngi kum to kim yo issue ka comments ki jong pi re namar chisin bang la kut ka ka live kini mio issue ndrai haga ba piwan nang ni live ba kuma pi comment pi ai ki ai ma nga song tanat palan te la list disha thaba flashu ai betang uni ngam tipsu te to ifiru senang kawai galong wa phin ya long kawai ya ki jinglong jingini ma ka perthai ka kala kajing slap kajing yu bapni ya kamet ko bakat bakhya hayeng asem ki baheng asem ki khun ki ti baro
Oh, bak semua fidan haka polis departmen. Ani da piang kom taling langsung kuman palan. Amtip datang mentah na itu atau kubli ya firu mah salu ya firu. Te dan wak mau fidan naga polis departmen te pila sa transfer no sa garu. Te omne lei re ka pathai mentah sa garu ru kala song suk bhagam ta. Te kamen ba pin trei hok ya ka kam ka ba yuma bat ngabat pi ka kamdan jing ya fer ya re. Ngi trei nam ta ka jing maha jang ki pat ba hi. Bat ngin trei ru da ka men sim. Bantan bahai ki pat ba. Link star kharjana ngamla syu ban klet mo set mi bet phiru set ai comment bhayanga la samthia phisar hoi tom le le de phila tha samthia ru thia no te mo por la dei te hoi te ba sumar lang na te khuble sibon ya phiru khuble te ngin se kan do kono no por dangi yo mo ngin dai poison long e kum phi ngi song tanat ba phiru phidei wei nong trei na kamta kajat bendrio na kanta ki yu ma kajeng bha jang ki ba tingin ya le kanta hi ba wan job thia no officer hoi to ba wan job lamit kapor te kabha hi man good night ya firu kapor lamit mo la dei hi ban ya thai tham thia Marshall Pro te hoi hai ya firu to kadai ka jing ong jang fi te new trap new skum pi snong na ei mo mama hang no phi sai dam ti o ngala da biathu no menne phi new trap new skum hap chuang no kum ta no ma ba ka pau teng new trap new skum ka ril jong pi ai teng ka bolong be ka new trap new skum mut ka dei ka be dei be bat ngi ki khasi tinga nga don sa ne sa yu te mentang hab no sepo Hyderabad ngadon sini sa Madhya Pradesh te kaduti jong agade sini bat mentang hab yu no mangala yo transfer oh sumar lang fi kikun jonga kila don ngadon arngot kikun mah UAE kentai bat we senrang te ikun ila he ikun insadap khatusnem hauni mena Julai te ngarang se ya keren batki tingadan arngot kikun oh ke lingkhoi good night meja good night ya firu da pila athia pila yu sa thia suk sa yu dengan saya kendo biang dari ba yu pi mo te mar kapor se mo kala dei sha mo kala mit kapor kala ya te bon hing la ya thai sam thia wadangaru kala thai sam thia i tang bang kala mes menen ngamur ban live tang bang menen pangapun kam palan jing ban kam janga menen ngaklem yo nomor ban le nomor ba dalam metan ru nga yu tang asu yo tang kumni kan su yu te wonderful talang pimdan duti menta oh menta te ngala yu ngamtan duti su re menta nomor ba ya menta hi ngala dong kumang ngala don haga cuti nomor ngable ngala sa transfer sa ko ke jaka te menta ngayo res kumbasita yo ye so kan lej tengam tan duti ai re dia kata kadai ka bede ba kejengkeli ke jongpi ba wan job pi ong sar pan transfer no sa silong akhnang bangin ya kendo markmat ho kan sarun kopor te nomor ka kam ke jonga fitip ngamyo transfer satu nomor ka kam dan fi ke jakatre ka bede bat ka jonga te ledang atri satu kam dan re ka post mar mensua haki senen ki beradab ki sipusnen mensua kadon hang tu ha wan jeruan tang bam ta kila weng no ka turu kila pendu no te tang na kata kadawi ngi kila kham jenjar mar dalong kum ki wei mo ki balong general soldier kum tu ki yo ban tres tu mar nga ngarung ha ne ka soldier
army technical te ngi hapet be teng ki kam ki balong hano ga don ki jaka ki bangi haban trei te satu per kamdan kan mar satu ki ne ki ile thmaru kam ju kamdan ni ta kadai tang na kata kadau hi bangam yo ban trei satu ndai te jingsa de ban yo tamba mlilei kata bakam dei ban yo te ngamla lei ere ngla persang hi te ngaklem yo re nomor ba kham engi nomor dei ki balong kumba ong na sol soldier GD soldier kiwi ki la ban yo ma general duty te hai ki la ban trei te ka balong kan osip janga pat ma hapa marung arung kumu soldier army soldier technical te nga hablej be gitu ki jakan mar kamdan post itu te kata kowe kalong ka jinge wala kata ru nga hun hi ga ba nga ya na do ko basdang te abak du na tu ko manglai tu fi ba tu yu ka workshop ma jing sha ka don tam chuang ila ban yo tre se turu tang bang em yo shu nomor kila weng no ya ka tu ka tre nomor kila yu kat kum ka jing penya jong ka sarkar kila weng no ya tu dengan yo shu ba ngam yo shu ban tre sang tu de bang yo te long kam ki dang don ni yang tu ki bangi ya dei ber ka jing tre ki jong a te ka wei ka long ba satu ka long ka jaka jongi ke silong jongi de ka long ba song sup ba kam dan kai ka jing ya khi ka ba ya wat la da ka dei markhap bat ka Bangladesh ru hoj na kini ki por ba khi kum tu ba kanya khi thma ka Bangladesh bat ka yu te la da ya khi thma kan kejingkit kalong nga bakhya jong ka Meghalaya jongi ka ri jongi tang ba satu ki biang lot na dong sedong ki along ki bakhlain ba kum ba phipet apo nyumer ka don tu ka Air Force Station hang tu ki along ready na dong sedong mut kalong safe ba nam ta kalong kajingya da ka bakrau ba namar gidan gitu kumut kinamla ban lai ai namar hakini ki perthai menta ba kila along ba lingba ka kijing start mo kimla ban lai ai nomor hang tu la khlain ba kalong jelong kila yo tu jaka kila khlain ba te nang ta kila don ni ka ni ka 101 kila long khlain ba kimla ban lai ai nomor kimla ban tur ban yu mar ki prakhat hang tu khlain ba ka nomor ka hapo north east jongi prakhat ka bakham yu ba ka dei pe apo silong ba ki control binang tu te borok si kata te kalong be yuwi kalong safe te ngatrai kamdan re kono na ka da kadon ka thamaru nga su ba banong ba na ya tieng na yu nomor kimla re ban yu mar ke kajing don ki ai ke brokhoj hang tu ki la long biang rut paro kimla re ban le kum ka di Bangladesh ay untuk kimla ra banele na makla tip hangni ki don mar ngiyo na jirong lele kalong basuk ba ban iyo ban kobar lu diki ege brokhaj kinya da kalong safe ba kat kum ka jing shem jongi ka ngi habangi base ngi prakhat jika jinglong jongka jaka jongi kalong safe ba kamlong kum kiwi kum ba laja kini ki jingla thma ki bladap kiwi ki jaka kim long safe tang baka silong jongi ka jaka jongi kalong safe ba tengim dei ban tieng ngim dei ban yu ta ka de ko wei tenga khamyo shu ban pe kaman jong thi sar ngin se ko mat ngala dab ju ba ipi te ling star kharjana tong good night sar mo sar nang thi no suang to ha ki bala tha tham thia sanang nya thia te semalang fitre ya kano ka banan sar ho ngala dab tu ipi la dab batai mo la batai como technical ki line hapet ki tiar ki baro te ladang imdan mangi kumot kinya le thama kumno hapet mangi hapsek mangi swaban panher yu no u bom yu kumot ngi hapsek mangi la adu ru ngi hap kapwan hiangi ngi hap yu mangi ngi hap rectify ngi hap le ngi na sudah ngi hapet ngi hap yu te kumot kalong kan namar ngi de ya kater ngan sabatai bahago gasngi ya kata te sebenarnya gitu gile no Pakistan
dan tiada kod kawah Pakistan sorry gitu ki piong ya gitu ki leno Pakistan kumno kati da kod ko ya mentang ngam song thu bai ka reply jong phi ba kniat ngam yo ya ka correct answer ka ya menta ka long hole ma ka long hole nagaliang jongi ngim patong bakakot nginem simre bakal akot ngilong be ready be on the spot ready be oh fi mot batong ba lakut ne em hoj kat kum jing long kum tu kum ba pui da ngi su you know kat kum ka you te saban ong no kelakut tang bang ngim la ban tipat hakan no kapor te nakaliang jongi ngilong ready be nakaliang jongi ngilong ready be ban yu tang ba ya kata ka jingkut tangim kmi lenti kan kot namar ngi habangi don naka kam ngim ju pen kot ya ka ngim ju khain bakal akut man ngilong be ready ar so kan ta be te hoj katu ka baja le se kala kham jai jai menta le se kala ban khebyang ha kanu kanu kapor te kata ngilong ready be ban ong kala akut tengim la ban yu dang menero ngidang ya yo ya ka yu ba kampat kot la da kren da long he jongi ong kampat kot kani le se kala ban ja hangnu hangnu no por tingilong ready be nam kata te ya kata ban ong kot no ngen chia jai jai no ta kamot kamlong re ngin long be ki ba lapan kre be man ka por be kumba long be kam de tanga ka por badon thma ngin se khore long ngin ya long ngi long ready be man ka por be te lada kanu kanu ka por kamot kadon kam hakata kamot ngilong ki balapan kre ben te to ka jingkut ka long be tang na ka jingmi le se na ka liang jong ki social media ki batai kumta ya kata hoi ka liang jong ki laban ong ki bi yo i ka jing batai jong ki ke jing i jong ki nai na ka liang jong ki te kam tan jingkut kampat kut re long kampat kut le se kada kan jai jai njot ki jing yu ngila ban chu pej pej kata be te ban ong kan kut te ngilang pej ki balapan kre nginam la ban ong bakal aku kata kata ka bentamo banyada ya kari banaga kam tam ne gajaj benriu lada dei nagaliang jong ki police ne komi ki spar ngimdei ban ong ba kaja kom tu mta kalakut ngin ya long jai jai no la ne ngin ya sngap no ngin mele ya isu nrai habede bet kini ki benta komod nagaliang jongi komod ngilong bet balapan kre bet ar pusau kenta bet ngilong balapan kre bet te nginem sim ya ka gajing balakut kumtu kumbalapan bana kumtu balami aki news ki kubor ke berkan tingim sim ya kata ba lakut long ngilong be ki balapan kre kubalong mene ada kensan kanja menta kumbon ngilong be ki ready be ban ya phai be namar ngimla ban tep ba kanu ko por ni sa ther sa yu ban kerlang senram khub lei ba tibor komno phisai khlan em hoj ngasat ngakhlan te prakasi jai mapidan kondang mafi ba kan mau bahaya ki parado prasnam lajong wala fidan sengai hoj kumjo e firu khub lei sibon kejing aim sim ngijong phi ngi sungu ngiru ngi sungu yo am sim ba ba rit marbanyang waddo mensim sarpi ai ri seprang tur
ngin duai u ble hoj ngi nem du men sim ba kawai kalong ba ling ba ka jing don rengkat ki jong phi ka jing don rengkat ki ba yeng asam ki jing don rengkat lang baro ki ba ai men sim na ka leng jong ying yo men sim kam tam ngarong yo men sim ba mar ba ngap habang apet habang apai habro ka leng ngamut ngayo mesim baja habang ngadan kono kono kam tam ne kam ngalong ngaling la tre la bun snem ba ngalong experience ba ne kam de nga ngamda long don chu ko takam sim jing ting ai mo ban long kuyu kum giwe ki barang long ki barang suwan kum tu ngila yo i te ka e ka brakhat ngila yo i kum ngila su thu ba kalong atur kom ni hab ya ru a ka takur kom hi te kawai ngi dan kam man ai min sim kam tam ki tu ki ba yu bat kum ju ru kam tam ki pat ba te le se ki pat ba ngi ngim ju kham yo lat ban ya contact bat ki mo tang tang ka jing sier le kalong ha ki pa pli na mar balai ka daw kalong ba abadan kan ka jing le kum ka thmai ai te kawai kalong ka jing sier ki pat ba bat dalong kum kini ki pot ngam chu ka menta ka mot ka jing le ai mot kam dei ba jat tang mangi ndai ka jing jat kalong ki pat ba ladak thmu kumbile amta phi ya kan ka jingle amta na kaleng jongi ngila le kata rukom banam kata ai pet ba bot jong ka Pakistan rungim kata nama belengi target betangi itu ki jaka ki badan ki infrastruktur jangka ni penduk betangi kita ni penduk betangi itu ki jaka ki ba ki nang tu ki penmi ki ni target betangi target ki pet ba kadang ki target ki pet ba tapi long kalong jing yu jing du nong ni target betangi itu ki le no kejaka ka base jong gila no bat ikitu kejaka ba kidan kiter jong ki ta ka jing temu jong yo kalong be konta dei bang target ya ki ba pli ba kim tip ya ka ai te kalong hakata ko kom hi te ka jing pen khlan ru na galyang jong ru kalong ban ya dai gitu kumba pila yu i ki yu barkhon ka jing le ko kalong ban defend ban ya da ba ya ki ba tu dei ban le ki ba ông qua ba kan long ka jing sam ki ba te kat bala hi na ka liang jong ka jong ngi kum ka yu ngi persang be kum no ban ya da ya ki ba long kata ka long kum ba mi ki yu mo kum ba kala long kum tu la ya yo sngo hi ki jing hai jing kren ru nga chu ya kren bat phi ka ne ba ban matai ha kata ka kom ri te fi ka jing du li ka long ya ki ba ngi li ngi la ban ri he ngi long yu ngla pan kre ka chaka ban ri ro hoi na se yu tong tri ka ba ma ka long ki pat ba Sebastian Makuti khuble ka miet basuk ba kamen ye phi sa thia so hoi good night ba Sebastian Makuti te phiru ki bala thai tam thia sanang ye thia sup te se khidang step se tre lagi nong ki kam ma ba ret mar banyang ka dei sarwa phi len la de na mar jang ngi pat ba phi ye jang kam sing ho ka jing len la de ka kam ge lam ma te nga ku ble ki content jang phi nga song tanat ba ki ni ki comments jang phi ba phi I mean same phi long phi I mean same kamu no bangin ya chaprang kum to ki kam ki jam te nga song tanat ba ki ni ka message jang phi te phiru sanang ti asuk haj rida warjri haj khublai ka message jong phi ka long ka ba ai simba kamba phi ong ka dei sar kata banya da yo ba haj te ka dei ka ngatrai ledangi mo ka sarkar ka siu tulob yangi ka bu yangi te ledangi mi da yo ba te ngatrai kambu re banya da te ngila de ngila ban yap ngila ban yun re haka kam haka ni ka benta ngila ban yu ka jingile te kidan ki balong taru ndai kitu giyo sarkar ka te untar ndai ka kam jengi golong ban ya dai ba ladang gi miada yo ba te ka sarkar kan bu yangi kam bentoy te ka wei golong ba ngi hab ya dai yo ba kat bala hi hab ya le kino ki bor ki kino ki jing start jong kan ka perthai kat ba kanang ya kanang mi da ki wei mar kum ki por men swa kamut ka jing le ak thma golong ba mar briu ba ki ba kim le
mangi ki batur kumut ngang trai pikan mau ke por ba Kapten Clifford te ka jingyap akipor 99 ka thama kumut kalong bai marwei penyasiat kumtu marsiliang marjan bai te ka kata kalong bai yu menta kumut mangi ngim lele tung ba kata ki pai pa ki jot ki snong ki thau ki jot ki jaka ki jot ki ying ki sem ki jot ki jingsna ki ba yu kum ki ying mane kum ki ai tu ki jot mar ka jingle kalong bai na jerong bai kumtu ban shu her bai kumtu kam dei shu ka ba face to face novel ramai kublai sar ublai unda yepi bat kumju good night ho yepi ru novel ramai kublai sibon yaki comments ki jongpi yaki message ki jongpi sumarlang dhar saai saya kendu la sai haka la pengo danga la sai ngan sa persang ban le no kam kloi mo ta tinyo ban ya kendu yu mandala met than ngatrai bon ki bla tha tham thia andrei hedom taru ki dang dan ni ki perlog jonga ki ba yu tinga trai tip thia sngotanat ngatrai ka e ba ngayu nga pensai fi la fi kli ki ke nga kloi ba ban juba ya ka bayadai ma bat ka ke jing em ke jing alinti ki kam ki jam ki ba yu tengah song tenat bah lada pibu ki jingkeli ki komen sumni tengah song tenat nagaliang jongaro ngayo mensim haba ngawan hapi banya discuss kumni te kalong ru mdai tangga jonga andre kalong ngajingi discuss lang jong firu dap man lang halo ya firu bala molong trai yisu undon nekat bat pisar nekat kenhun nagaliang baro khamtam bangin nang sai nang klain hoi kadai hoi ja firu ngi ngap chania be tang yu bana jirang be ladangi lo nga kono urkom ngap kan ma be tang yu bana jirang be tang yu tra yisu blai be hoi ku bangal akran nagne ka wei ka video bangal live ka to ngi kum ki brio ngim long ei dangi dan nang no ladangi klet no yu blai kamon hangta kamot kala yalam ya ka jing im jangi shaki we ki liang shaki kini benta ki bangim la ban sutu ngi happoi sa jing jot ngi happoi sa jing ngi sha ki jing ki bubun jan te kawe ka long kata kamba yu mangi hap kan mau yu try jisu try nong thau nong bu nong ri nong samarengi bangi yo ya kini ka jing im yo ki ngilong ko mangilong mentaro ka dei ling baga jing dan kat jong te khule ya pi bala maulong pi ai kani ka comments ka pasong tanat bah kani ka janmit rockstar hai sar hai firu erodi more bale chipai chane pat ule bahe bahar sar ngam tip hi nomor 1 ngam tan 1 le se ula ban yu mo ya kata te la bandan ni balong kom gitaru ba le se satu dan ude ngan chuang na mo satu dakaru un song thu e ka jing im mo jangi ki pragas ngi khasi te ula ban ya ula ban pa ba he than do kata ha ula ban le nomor u spai ju khenya no te long kata ru kadon jaj brio phim dei ba ong ba man lo spai u khen ba he no la ban dan wei hang no long bom song thu e ka jing im lem ki wei ka jing long jang ki wei dei mangi pat ngi ya be dak tak rukom angi dan hno ngi dei bani burom lem ki wei ru ngi hab burom nomor ka jing embrio hi wala dangi dei magana kita kispai ndre ngi hab burom ni kong ya ka jing long brio dei ban pan pa tang pangi dei kispai ngi chule ben ki wei kata kam dei ka lenti ka ba mar ka ain ru kam sa hi ngi hab bat ya ka rule ka ain ka ba kum ki brio hi ngi dei bani burom ya ka wei ka lenti ka balong bangi hab burom para brio panong batang bade sipain fiole he no ju khen no ki we kum ki nyut ki nya ka kambang ta te le se kala ban long mo gi breu gi ba klem kim song thu e kata kim dan ka jing song thu te ka kayalam bakla kum kini ki bro kilong no ki jing lam bakla ya ka department bro ka wai ka de kata hi rodi more don em sar la ban dan em kilat ki bala ban ladakum kini basim kabu nomor katanga
la syam pi kata kadau sung baban batai lem na ta ki sipai rakhar ki bapoi sene ki le ba he hoy ya kata tang la syam pi ya kata la syam sisa nomor ba kidon hi kata tang ma yaki mono ban tu thu mono ban haga area jong ki kila ban le kat ban na ka yu ma kila ban le kat ban pen pau ya ka yu ma andre jing sha la ta ki de ki bre bos thu kim lem ya ki public ya ki yu kim de ban le kam ta long kata kalong kum jing su jong i kam dan da ka rul ber ong bakin hable he maki te ki de ban dan kat kum ka rul ki hab buram ka we ya ki pat ba ki hab buram kata kadang ki hab buram ki pat ba rum de rong ban su tur kat ba yu ho ja ki la pen kup ka bor ki de ban ya kat kum ka rul te kata ka we long kim tip pat ma ki bre ki bachu ka ban sim ka bu bala batai mene kalong tar kom ni baik ke produk uble undan kan bat pi sa repi jaka kono kono ai ta kuble pi ru ba la ne kumno ngam nang mau ke produk ha kuble pi ru ke produk dari dawal jeri sar trei hok ya kam uble undan kan bat pi wat ukuli usiat ya piru unpa selenet nang sniu hab kap to ulai sibon dawar jere eki kintin wa pi ang kilong ki ba ngau yom sim ma ka jingim jong ilai te kilong ki jingker ku lima kini ki kintin ki jong pi Austin nong besar kadai ba ulai undan rengkan bat pi haki liang baro wat lapi dan sejangai haki kam hoy ngingai skam ba hublai lada ngimnge jublai ngim yu ma long ki badan hi sejangai kamtam kumanga ba lese ki bon hi om tang manga ki ba ki kasi jongi li ki batre sejangai ki bon ba kawai kalong bakin kin mau kawai kalong ya ka buram la de kin ya kata ka akor ke buram mat kawai kin kan mau yu blai lada ki la klep no yu blai te kata te long kajing siam long mla ban batai ka long kumno rai long kaban kami ngide ban la kumno ngide ban jan badu blai in kan mau yu blai tamar dei ma uhi ba yalam ti ulah ngidan ha kuno banta mo dei ka kajing isya kajing ai jong pi kani ka comments jong pi ngasong tanan good night sir kasi para di channel Hoi to good night ki bala thai tham thia ai kum to te wat ya ngoi ai wat yu bala tham thia ki la na la ban thia no poni God bless you sir God bless you firu den kur khu firu dan kat fi ki kam ki jam haki jing pule ki no gino ma ada filang pule pin yai minot pin yai puli jing mod pin poi jo thong te kum tahi mo barok khoj kawai le kum kajing em jongi gibreu ngi de ban kan mau ni kong yo yu blai ngi ma perthai kumot ngi ngam dan kano ka benta ka bangi yu kawai kalong bangi le abangi tering kita ngi ya sebelum seneng kano kumot men ngi de ban sania ni kong wala da ngi mi na yeng ro ladang em kan mau yu blai te kamot kajing ya lenti jong long haki pas ngthu ngatrai kam kimyo e kajing hon ngiya chanu ngiya lenti bajangai ngiya haki lenti badan kajing ma te tang blai la pikan mau blai kamot kiyo e kajing kemen kiyo kajing shania kiyo ka kajing sangan te kim lei te kajing yarap kawan kanu no por ma nama kajing yarap kolong bai nalendet kilo ke bangim la bani namar ba ngim yu blai ngim yu trajisu rei ka jingi yarap kolong bit nalenden tekan rem gai ngatrai pila pe ndu menne ta pila komen tia asuk masar ho je piru sa tia asuk sa yu kan mau pin yu ma pin yo ru ya ka met ka bakai bakya pin ya biang ki
kam ki jam bat ki jing tri jing ta jong pi te perlok te kalong tarukom hi ti kawai kalong ba kum ki briu hi ngim judan da kawai kalan ka ladang hi ngi im ha ka jing im ka ba ngin ya ha ta kalun ti ka ban pen long sapring ya ka jing im ban pen yu ma ban ya pen serwai ka jing im te kata kalong ka besuk ba ban le ikam jabo ikam jaklia li kalong ka besuk ba pitang shumi na yeng kala yalam kulenti henrei la pi de ki briu long pi kan mau mo kan mau ya kal ti kum no kan mau yu ble pile yang no no ru pi ma da jing e pi ma da kulenti ya ki ba kan ja pi dan na ka por ba pi le jing le pi dan marwai ka mot sin ba pi kan mau yu ble ka mot ka jing sok ka jing kermen bat ka jing sengan yang pi ka dan hang ta henrei dang isu mi na yeng isu yu kumot kum tu kumot kamlong kam kanam penhun ne ka musim jong pi da ja ka ba kumno ru ndai sin ba pila kan mau uble la ula da la ari bad ula sumar ula yu phiru pila sengo changa ngam sem na da pidan na kino kijing khonyo kijing yuru ngathrai pidan be jaka sem kijing kemen la pikan mau uble la pidan ha kijing pule teng teng pikre kot de ye kam to phimla kam tam ki ba pule pikre kot phimla yu tu teng pa no chu uble kindiat kat nun ai ka jing kermen kamot lada phi phai kamot phnyo eki jing phnyo bor ban yu mut kan play len ti phi kumno ba phin ya chakman ti kata kalong ningkong ya bo namar ka jing jongi lada ngi pen ngilong ba kumbalong kibri ki ba ya ja kata len ti bang kan ma yu blai kata kalong ka ba pinim song thu ru ilade haga ege pidan pipoi ha ero pim song thu tilang baga jing kan mau pi yo blai tra ji su gumot on yalam den ti pi hakin ti bon ki jing e kamot on pli galat kum no pin ya ka ege ba pim pa ban le ru ka kam ka bi thmu ru hang ta kamot pismu yo min sim ban le ti ka kamlong ko besuk ban ong ba pin ya jan bu blai pinap pen le jing bon na du kum sim ready more bas pelat ki sipai ki kasi ngi sngau sengan ban ong kasi nomor ba temple ong sngau oi so comment no ppi kan ngi jeng comment sejak pi kuble fi kuble fi rodi more so tanat pan dekai kindrem gai kumju fi sa ro fi ro te meneng ila comments madeng jong iru ke asling do te madeng I dan ha pedeng ke jengpang jing sistem rei isa mi ka por bang don nga ka live iwan bet yu ibet te sa en simba te kemen ba in yo e kemet ngapokoj bakhya wala idan matali la klan te ngagar pa de firu ki lada fidei ki pa ai min siam lang te kan mau lang banduai dam ta I madeng jong I ma I ba ke asling do di pinyi jonga I mama jonga pinyi bu le mag jing duai kum khanang ba in yo e kamet bukat bakhya mar ngir ngidan kam tam kum ipa ro idan ga jing sistem yu te ga jing no kamet ga jing yu idan ga jing pang jing sistem te kumba phi kersan yang kersan lang ya ki I mama jonga ba ya ipa jonga ro nomor ki dan ka jing bom kaj bom khya te kum juru ya ilok jonga ro I dan haki hoj dan teng ka jing yu ma jing bom kaj bom khya te kan ma ban ya doi lang kuma pi kan ma yang ru kum ju nga so komen ba la ra phi long gi bakloi ban le kata along ba ngar tang marwe ngamla ban le ai hoi ngakan ma reling ba ka jing dan lang jong phi ka jing rap jong phi ngasngo ka long kum ka tim ka ba ya ki ege bra khoj ngila ban le da ka tim tenga nga si ban pau phi kum ta ma karpat te ki ege bra khoj ki hoj kum ba pitip yang ngadon se jangai na ki ba hieng asem nai pai mai
Naki mama naik lok te tang kata hi ngap kerpat ya phiru kumju phidan satu wala ngam yu iru ndre ngatip tengge kerteng jong pi ngalakan mau ban kermen baro ngin long bet kibre ki ba ngin yo ya kejing kerku baro ki batre ki ba dan kono kono ga jaka ki batre se jengai kum tu I yu ba mane yong transfer se garo te I in da kejing suk in tre ro kejing suk te kata kalong ka we ka ba sautanat bahagan ke jan mir ling bakan ka jeng le live jonga yo sibun ke banya yu bat pi te namar ba kapor kala ya te keling khoi ha hai firu te namar ba kapor kala ya te ngi hapen kut no namar ba le sing in ham ailat no ya ki pala thai kum tu mo ngin ya res no ngin yu namar la shai ka singiru ngin hab ya mi lagi jong kam lagi jong ting tre ki no ki kam ba per te to ya ka pementa kumut ki berang pej ngai kuble ya pi baro ki berang pej ya kane buat om sngoi ngan pen kut no nomor ba kapor kala biang kan ni bangin yo ban ya iyo nang syukur ba ahlo male pidang pilas lem ban yu hello te hello ya firu to ngan sa phone to te nga hapen kut no ikani to perlok baro ngapen kut no ikani ka live jonga te ki ba dang yo I ki berang page ki berang iwat om ya ngoi ladaka pen kut no nomor ba ngahap perkhat lang nam ta jong phiru bat dia kapor jong pi bat kamjuru kal adai kapor bangin hab ya sange no dengan se kendu biang la shai kapor ka ba ngasa perkhat bangan le kam kloi kendu epingan se kam ya continue ru ladang yo lat kapor bakam ngini penjerong ru kan biang te kuble pi baro ki bala mi agane jan mit ki ba pej te ki ba pej baro ngas ngau bang ai kuble pi baro ini Roni marngar ngampat layo sengosar mlele re sapet saripit biang mo sapet saripit biang melai silong tiasuk hoi toy firu tiasuk to sapet biang kane sa le no kum ni la shai nginda yu ngan sa ano da ka notification ngan sa le kham kloi ban yu tengah try bro pne yo banta ban page mo ngin sa yu ngin sa discuss ki yu gi ba ni nya kran la shai to thank you ya firu nong syukur ba te ko le sibun ngan pat kut no kan ni mo ngan pen kut no te jing sa banga yu ngam ngadang kwa wan kan dir kat kum ka por pat apan kut no man ba penhab ya thia penhab ya yu ngako yo ngau ba ya ki jing hikai yang pizza hoi tong ngin sa yo ki jing hikai kapor kadang poho ba kapor kadang poho ba bangin yo ya kita ki baro kadang yo kadang don sibun ki benta ki bangin ya peni ke jing emma ina share kino jing hikai ki ba phi yu dadong sedong kum ki babon ba te hagano ga benta ga ba yu mungkin saya nang share